Haka jingela kai jong ka La Liga hapdeng ka Barcelona persya ya ke Espanyol. Haka ne ka jingela kai ka Barcelona ka leo ban pen khi kejar dang haka menit ka bakhat ar lingba udani almo badai haka menit ka ar phulai urafinha ulio ban thep ya ka ko ka ba ar na ka banta ka Barcelona bad haka menit ka bala thwe udani almo ulio ban thep ya ka ko ka balai na ka banta ka Barcelona bad ka balang ro ka kul ka ba ar jong u haka ne ka jingela kai bad ha bakut ka jingela kai haka ka last step ka Barcelona ka latam ya ke Espanyol dalai la not kul Henry habuan ban peten ya ka kala ka ba ar ka Espanyol ka leo ban pen pha chi kul lưng ba upuado haka menit ka ban riu pholai kumta hado ban da kut ka jingela kai ka Barcelona ka la ban pen lem ya ke Espanyol dalai la ka we kul bat lưng ba ka ne ka nam job ka Barcelona kadang pen scam hiyalade bakan bat hangkerdan ka ba hakle do jong ka me de kan pon de ka bayo lai pholai pon nagi khat Arsen mi madan de ka batamro hado khandai pon ya ka Real Madrid ka babat hakerdan ka ba ar ha ba phai pat shaka jingela kai ha ka English Premier League hapdeng ka kan hun jong Emiliano Martinez kata ka Aston Villa persya ya ka Tottenham haka ne ka jingela kai ka Tottenham ka lala ban penlem ya ka Aston Villa hado da saw la ka we goal ya ki goal na ka banta ka Aston Villa la ya ban thap lưng ba u Johnson haka menit ka ba sa phu khandai bots ka goal jong usolan ke haka menit ka ba hanya phusan bat ka menit ka ba hanya phu khandai bat ya ka goal ka ba khado la ya ban thap lưng ba u Madison ha shwa ban kut no ka jingela kai kata haka menit ka ba khandai pheu kula san reu bat ya ka chi goal jong ka Aston Villa la ya ban thap lưng ba u Rokar haka menit ka ba lai pheu ar kat ba haka jingela kai hapneng ka Manchester United persya ya ka Chelsea haka ne ka jingela kai ka Manchester United ka leo ban pen khi ya ka jar dai haka menit ka ba hanyau pheu lưng ba u Bruno Fernandes ka bawan lưng ba ka penalty Henry tang saw menit Harden jong ka ne ka goal ka Chelsea ka leo ban pen phai ya ka ne ka goal lưng ba usai sedo haka menit ka ba hanyau pheu saw bat hado bandakot ka jingela kai baro arteli kitim kila kon no da ka jingi khai damar la chikol khuble shibon ya pe ki paralok ki bajus ngotanan ban pe ki video haka ne ka channel ngin skendo pat haka we ka video khuble shibon